ki arpu prateli ki jela bat prateli ki Union Territory kala penlong kari India ka bahe bat kabayar ha ka ba ka jingdon ki pai ba nongsang sinong menta kala kot hadu civilian saupo klur lai pukhnai lak arajar sanspa saupo arngot bat na pedeng kini tang saupo lai point reply persen ki dei ki brio ki bakren ya ktien di hapo kari India hi bro kawai na pedeng ki arpu prateli ki jela hapo kari India dei tang prateli ki jela ki bla penlong ya ktien hindi kum ktien man penon kam ha ki jeka trikam na pedeng ka jingdon ki official language hapo kari ke jing itu jong sarkar tien ki don hadu arpu artli ka jingli ke bami menta balai banjit pat tang yak tien di namar ka that language formula ke belas dang house name sajak nai spa lu praru kam semla urlong bat balai ke sarkar ka kwa ban primi biang ya kani menta halo ke jingkren wa mitya ubadeyu menteri ke sarkar India bakmi ya katnat kampoi yang ubala ajumut dak baong bakladei ke por bakatien di kandei ke we nak tien badon kam bandan habaro ki skul ki badei ki cakapuli hadu ki kelas ke basipau nakaliang uslong mil kurwo ka atiar ulayo banikren berki katu kat ngi ki riu pau kmat ke jela banikren halo katei ke jingkan tho wa mitya aswa bangan poi sya ka ega phang baka seng ka kwa ban kren halor gani ka mat jong kata ka compulsory ban pelong compulsory ya ka subject Hindi hang apo ki than stay lamingi ni haban kan mau ha swaya ka menor ba hagi snam khat khandai spa san pho kala dan hi kani ka ju ka polisi ba ka sarkar India ka themu ban penlong official language no ya ka tin Hindi habaro oi gari India ti ngitip ba hapo India kamba 100% ki briu ka mother tongue lene kata ka ketien tenrai ka dege Hindi Henry kitu kilong concentrate betang kumagini ki northern states kom ka Bihar ka Uttar Pradesh itu gidi states ka native tongue ka native language ka dege Hindi Henry kiwi ki states sebor oi gari India ki persya but ka movement kamdi tang hapo ri India hapo stage po mainland India Henry hapo rikasi berkatan setai lamingi like no ka Arunachal Pradesh ngia persya alut ya kan ke imposition ngiong big imposition lan ke jing penbor bangin puli ngin hab ban karna khtin Hindi nadu ki 1950s ngila opos bat ka sarkar India hato por kamla lar dei hapo kanika area United Khasi Jenti Hills district lini de ka dei hapo Nagaland hapo Manipur ne hapo Mizoram kimla araban impose ya kataka Hindi language tiwe dehlor kata kanongrem hiru ba ngin dapat ba mensuaru ba ka Assam government por ngin dan ka Assam bagi 60s ke impose ya ka Assamese language kum ka official language but kai ka bajahang ta ka jing persya jing pajba ka poi jing dawa jong ka jela yang ka state ka bangi dan menta ka Meghalaya ti ha ka bai marsman gani ka NDA government ha ka second term haswa bakan implement ya ka Citizenship Amendment Act kalapan mi ya kata ka kentien one nation one language ti ka bahap apa ka uniform civil code ka bamut ba ka medium of teaching kan dei bet ka tin Hindi haman laki school ti nakaliang kan nisu ka ba ka ki isiuru ka dei ka tanap kilai da jing tho aku to kapor sha po ka government of India ba ka than chitai lamingi hi bro kawai kan thupru ya ka Assam ka Meghalaya ngimpediang ya kan ye ka kata ka kentien kata ka jing themu ka rai ban one nation one language nomor kari India hi kadai kari ka basusun rob ya gi babun teli gi than gi brio hak ri India ki kran lagi jong ki ketien ki dan gi bakran Hindi ki dan gi ba kran ya ka Tamil ki dan bakran Marathi ki dan bakran Malayalam ki dan gi bakran Telugu hanaut isling ibuan ba ki Assamese laga jong ketien Meitei laga jong ketien Mizo laga jong ketien Khasi ki Garo gidan laga jong ketien kajingma nakabata ka jongi hang ni than stay lamingi but kerpang ya ka jeb riu ka jongi ka beret pan mengidan tak khasan langut tinggi dan tang khasan langut hi gi bakaran ya ka ketien Khasi tingi iba lada wara ya kata ka ketien Hindi kemut kata ka snap ka bakarpang ka jongi nomor ka snap ka bakarpang hi jong ka jeb riu ka di language ka di ka ketien tiladap hi yale ban impose lan di kemukyong kata ketien pareng ban assimilate jubor justi ti kalong ke ga bang 68 pediang bat kaseng hiru kan yai persya ngilayu ya ka lembag ilat patai kubor ba menen hapo ka Parliamentary Official Language Committee bau
Menteri Union Home Minister ulang ba baru prateli ki North Eastern States kila priang ba on hikai ba on pelong ya ka subject Hindi kum ka compulsory language hadu kelas 10 ti ni perkhat baik ngimong ba ngin hap puli baik tik tang ketin kasi lan ka ketin English kejing so kejungi kalong ba ka bahasa bun ya ki brio bikin long multilingual ngihap pandang man keren Hindi, ngihap pandang man keren Asmis, ngihap pandang man keren ru ki dialek sung kitin kasi ki babuan pa. Henry kata ka jingnang ka jongi bede om de bingin susah penbor bahkan du pendam no ka kitin ka jongi. Ingat ya ka three language formula ka bamut ba first and foremost ka baning kong du priority ka ba kongsan ban hikai po school ka de bet kata ka native tongue lani ka kitin kaba kacai bendri bakran kabumut hakan ni jaka ka jungi de ban hikai shaningkong daga kasi hadin nang tu kanwan ke English nomor ke English ngidon kam nomor ngihaban yele ki dingele ki exam kam competitive exam si paper ngihaban le ki English tingilate ba ke English ku di ka tien ba borok oi ka perthai ki bun ki banang ban keren tingidon kam me ka English ngim persya ya kata ngimong ba ki Hindi ban pendu no nang ni ribu ya ki Hindi kum ka elective subject ladang aku an puli Hindi ngan sim ya ka subjek Hindi henry om day pada bangan ladang ngamon bangan puli Hindi ngahap ban puli Hindi ti nakaliang ka kasi students union ni kani kalong kasur but ngin sekran but ka North East Students Organization mengin haban petition syapo ka central government ba kani ka jing temu ka de ka jingle diktator ka jing temu ban penduk jaj ya kini ki jaj benri ke belong red part kum ka jaj benri kasi ba ngin dam no ya kata ka snap ka bakar pang jongi habang haban keren no daga ketien jong kibai kibrio jing sisa na kalyang ki isu le nadu menswang la kwa hiba nanong sadong haka nadu school ba ka kandadon hadu kata standar bagi di ban hikai bino daga ketien kasi hadin bede kisah shift pede syaka English haki later stages haka jing sisa le ko mangitip kasi baga garu ka di ka associate official language jong ka jelam Meghalaya tinggal nga subday nga bawat apo Meghalaya Legislative Assembly ru di ban ailat ban keren ka kasi bagagaru namar dada wara ka kitin Hindi kan kamlong worse kan kamlong palat banyaka English namar ka English ka dakthok adang iserium Hindi ka dakthok lalong kelai per bak labang ka Hindi kala dai ka third language ki ba ki kena ki puli hadu class 8 mo handai ha bakat do la da kila da puli hadu class 8 kinang yu kamu dai ke ke badam thamai ke kamu kala dai ka third language ka ba ki no ki kena kasi ki de ban puli ka kum ka third language ta ka mod first language ka dai mother tongue second language ka dai English third language ka dai ka Hindi ti kamu kata kala don bat ki kena jungi ki puli Hindi handai ka jing puli Hindi namar ba ka shulong lunglung long langum to te kampoi ke che abang ia nujor bat ki beri ki badan Manipur dan Arunachal Pradesh pinpek kitu kinang baban keren Hindi namar ki simkhya ya katu nadu pasdang hi na takadaw ki nang nganai nuksa hi teng habang adon Delhi mo haba kawan ka bos kum tu namar hakmat ki tho bai dag Hindi ngaban mare sedin gadon dag English jingan apoi mga sedin teng ka bos klayai no tengah sutu ba plan ka jing bam nang ya ka tin Hindi kamtam habalej syakini ki jala kum UP Delhi ba ki Haryana ka kabu yang ya ka jing em ta te kani ka jing ong jong u Mr. Amit Shah mo ka dai ka ba kwa ban pelong ya ka Hindi ban long compulsory hakari pro ko wei kam dai ka jing persyang ka paningkong ka dai ka jing persyang ka bala don hagi sarkar ki bom mencuaru dai nak kata daw kin sa mi kitu ki jing yang persya kom syapo kamtam cha South India badi ai berkhoi pi kadon ka wei ki jing ong ka ba ong haktin pareng mo learning another language is capturing another heart te kamu ladap hinang ka wei pa kaktian you can capture heart te handai kata kaktian pat haba ong compulsory hang ni ka ngihaban pekeng namar menta ka datang ka jing ong jong minister ka haban pek pat ka education policy kan rum ha kanugor kom kata don kaman pek tingi don kaman tip ru baka ka education hi kadang dai ka still subject te ka syong ha jala jong i ken ban implement ne ban implement ya kani kata ka dai ka jing i jonga ladap menteri kam ya kani
aduh kan no pi kan ani kamtam ni po kajala jani kanla ban ulong ye kan ban pelong ya kaktin Hindi compulsory ngatrai ka pi namar ba pi ban ba pin nang ya ka nu nu kaktin pidan kam ban ka jing e je ka abang ong jing e je ka kam dei jing e je kaktin hari ka jing e jong ye kitu ki jai ban reu namar lada kam don kata ka jing e ka jing shania ha ka tu ko pa ka jai ban reu kala don lupa ka tu ka mental block ba ki ong mo na kata ka daw ngi ki kasi ngi e apa ban nang Hindi bale yu kala don ka mental block te lada kanan ke mental block bakani kadi ketien jong u brio bahapo jong mo ngiong tin keno udah kharu lengkin udah kharu marau mo udah kharu kling ti kamut uladi bang hampo nga ti kamut katakan kan hari ka ju opor pan ong yepi kinu ki kena ki bala puli ki Hindi ngai ki yo bahakalat kalanti ban kiu syafrang kan namar kidon katu ka jing sutu ban integrate pada national level hak ju ko por nganut ban ong ba kidon ki khna ki ba puli ki Hindi handai khasir kinang ba kata ka dei ka ba ngalai i manga kemudian da fi ong ki ban kren da khasir kinang ban tho da khasir kinang tho da Hindi ru kanang da kinang ka inta kamut kalong multilingual kata ka dei ka yo aduh kan long jing mutol ni ka jing du no ka advantage but disadvantage lara I compulsory ni ka Hindi pi ngan ong pi pej menta mo ki bobon ki batrai hapo ki office central office kadai kalade hi compulsory bo pinang manang Hindi tingidon ki central office kan Italy Shillong larangi wat bania hatu 10% kidon em ki bri jungi ki batrai kini ki central office te di bandon kadau kan la ki bri jungi kim yo ban rung hang ni la si kata kadai ko kadau ngatrai ngi akan maru badan kawi kesnem baka All India Radio ki pelong ya ke examination bat ki kena jungi namar baka ketin kampat rong ka isyadir ka ban thor ke Hindi bat hadin kata sim lala ban pandapi kita ki pos da ki beri jungi namar bangimdon ki beri ki bala ban le kata te kadon ngong ipi kadon ke jing mentoy ha ke ju ko por nganong ke jing du jing mentoy te ka syong hangi ken mo kumang ong ipi kidon ki kena khasi ki bapuli Hindi ha ke ju ko por ketin khasi ki nang ba ketin English ki nang ba te kamut ki ong ki baki de ki multilingual mo apa ki de multilingual kamut ki la ban nang ban le na ko ke ketin cha ko pat kan ka syong ha ki brio ka syong kemi ki pa ka syong ha ke jala ban yi namar ha ba khadu hi ke jipuli nu ketin kumang ong ipi kan de hi ke jing mentoy ngi la dang inang i tu ka seng HYC hi borok ko wingi snobot pan pau ba ngim yahap ya kane ka program lane ka propaganda jong ka NDA government ke baong ba pan kala Hindi compulsory ya subject Hindi ha borok ko wi kari India more or less kala jan long ta pin kong du la da pin page la da pitang su Google mo hari India kan nongut lane kat no percentage ki beriu ki keren Hindi philap tang 90% tam kamu marsiteng juga hari India ru kim keren Hindi 90% ladaki poi ki state ki ba penkalaya ke Hindi kum ka official language prak dai tli ki state bat ginen tadi baro kim keren Hindi ti lada wat ka India hi baro kawai ka Hindi kampat poi tang 50% tang ha ki jing don dong ki state ro ka ki ba penkalaya ke Hindi kum ka official language kadang di tang pralan ni kan dai tli ki state te ka don jumut iu kata ka bo mo pha keren Hindi jubor ya baro kawai kari India nakaleng jong ka seng ha ka badi bat ka ketin ka telit ngi yang scam halor ka nongrim ba haba im ka ketin im kari ba ka jap ndreu ka ketin ka di ka ketin ka di ka thamei ka di ka identity ka di ka ngila bong ka di ka do senam mo jongi ya yang ngila itu bangide ki khun khasi khara namar bangi keren ya ketin khasi but ya ki snong ki bofer la itu na kata kathan namar le se baki keren da kata ketin ti haji sngo jongi ko long ba ni kong du kadi ka kamram jong ui pa ui nong snong bangin keren kong du ya ka ketin lo jong mut khasi kabon kong badon kong du di banang ketin khasi garo Bengali ya Bengal ba kumta terte o ki beng kumta terter ti henry kaktin ke baar ke bangi di ban keren ke di kaktin ke ba
kata ne kita ki bro ki sngau ba ki yo anong la da ki keren ya ta khatin shubu kumangi ki lawyers balingi khamjit khatin English na mau beli ban keren na mau beli ka language ko kut ka dik English kamut la danganang ya ka English ngala ban lesi ban kamai ban imja kumba long menta hapo ka jala ka jongi ka official language ka dik English te beli ka keren Hindi balingin penbor ki khana jongi bakeren keren di yo kata ka jing penbor ka jongi ki samla puli jongi berkeren di yo kem nang syok English yo tang ka kam ka jam ro kem yo ka jalal jong lada pinpej habaro ka wi ka ri India ka English kadiga official language ka ri India nalor ka Hindi but lada pin compare ta ka percentage ke bangi keren ke bangi ong ki babun hi ki state ki dang jit English ti kata ka jing kata ka scope of employment lane kata ka scope ban yo kam yo jam ka kham bun ka English ladangi compare baka Hindi baka English nalor kata haka partai menta ban yo kam sarkar ka bajanjar ni habani wat kam haki kam company ki bofer ki don ki MNC ki multinational company ki nam shem ya Hindi ki multinational company ki shem ya English nama ka English kumbang itip kalong ka global language te ki don ki samla ki jongi le se anda ki ladep jeng puli ki kwa bantri sabar jong kari India sebut ki la bantri UK ki la bantri US ki la bantri Canada keleng-keleng lani ha Europe ke kan mentoi iu ta ka jing nang Hindi pik India kom balong ta kam la ban ai kam ya bro ki bro jong ki ha wat kam ha ki multinational company ki ha wat kam ha keleng ting so ban ong ba kani ka jing penbor jong ka BJP kam dei ke IKRM ke sude witang ka propaganda ka jong ki ko mangitip ko propaganda jong ki dei lai teli ki h mo Hindu ne kong do ka bar Hindi ka bala Hindustan tinrei ngisngo ong ba yakum kini ngim de ban kentaj handai la don pat ki bru ki bakwa ban jit ban kerndi da kamon lain du tingit ong yu ta sebu ki don ki bru ki ba ki khai ha kai pateng ki sngo ba ki khamla ban nang ka Hindi ban ka listing ngin balingin balai mangingin ngin khang ya ta handai ka jumut ka jongi kalong ba na kong du ngi de ban nang ka khtin la jong ndala nang ya khtin la jong ka shong hau bru kan ujit ya kepareng ne ujit ya English ne ujit ya Hindi ujit Spanish ne ujit Chinese ka shoka gi bro marhangi ngi sim ka ketin ka ban kong du kadi ka ketin la jong kiwai ngi ba ngi haban jit ya ka ba hakanu ka ketin ngi imja but ladangin ya keren yang ta ka 3 language formula kumbang tip ba ka 3 language formula kamdi ka policy ka ba jong ka BJP ne kong kadi ka policy congress nadu ka endera kan di dom bakalanga haus nem khat praspa khat kandai spa ndru pupra hakitu kisdang ya ka language 3 language formula ba kani ka 3 language formula ho ka English but Hindi kadi ki wei na ki ba ki persyang ban promote ba ti lada pi pej bah lada pi study bah but lada pi puli ki report ka 3 language formula India ka fil nadu ka khat khandai spa ru pra ba pechang ba implement hadu mta ki fil bun hi ki state ki yat da ka 2 language formula but hakata ka 2 language formula ka wei ka di ka ktin kmi la jong lan ka ktin try ri la jong ka ba alpat ka ba ki samla ki jit ka di ya ka no ka ktin ka ba ki sngo ba ki kham yo kam ya ka no ktin ba ki sngo ba ki kham imja tinga so bon ong ba ka India kam don kam ban ya phaidin syakini ki rem kam don jumot ka BJP ke chu le ya kadi le se tang ban pen thama tang ban pen thame tang ban penjur nama kitip ba ka Hindu population mo ka don prapo percent tam ti kin le ban riotik le ne ban bang ya kani ka communal card jong ki tang ba kari India kan kelet no la se ya ka jing kudor ya ka unemployment yaki failure jong ka BJP tidak kawa chupan he yo yaki ni ki communal issue kamu ban divert na ki yaki real issue kum ka employment yaki real issue kum ka jing kudor ki mar ki mata ki petrol bat ki wi ban divert saya kini ki communal issue nomor katang su mi kata ka jing karan ba ka poi biang saya communal kini kin one biang ka bor rai kam doi ka di sudi bitang ka propaganda ka di bitang ka jing persyang mempenthame ki jongki ya ka jalahi berkoi bat ya ka rihi berkoi bat nak liang kaseng dalile ru em nginam pediang ya kan ni kaseng ni kentu ki samla ka jongi ban kong ki banang tin la jong haden ba ki ladap banang ya tin la jong ka syong haki ha ki samla ki kwa kran English ka biang ki kwa kran di ru ka biang Spanish Chinese kat ba ki mon ngingim so henry tang koi ka long ba ni kong du ki banang tin la jong anda philanang ka tin khasi ka tin try ri la jong la biang
kiwei sajit imopi ya ke ka khtin ka ba phi kham sngo imja ya ke ka khtin ki ba phi kham sngo ya hab bat kan tang ya wai nga skwa bat ong mo lada u Amit Shah uang bangi di ban keren Hindi ti beli ma keren khasi lada wan hari khasi lada ma la keren khasi ha ngasob ong ma la sedang ban keren khasi lada wan hari khasi tingin saya perkat kan ya kata ka keren Hindi hari maki ki don Gujarat ru keren Hindi ki don Dali ru keren Hindi ki wan hang ni ru keren Hindi kamut pi impus ba mangingin subut bit ya ki tenri lada pi sngo ban ong ba burom lang ya bro kin lead by example pen ida kan uksa pi lej ha Manipur keren Manipuri keren Meitei lej ha Naga keren Naka lej ha Gorogil keren Garo da filala ban keren lut itai tin nga sngo bakla don jimot saka wei pat kamat kalong ba lada fin pej ya ke schedule mata wat hadu mata ski don arfa art likitin te beli pi pen bor ban keren tangawai haba don arfa art likitin ka sarkar India kala jit arpa art likitin berlong kum kita ki national language dan kita ki kita kitin ki barung ha kernet ke bopra ti habala penrung arpa art likitin beli pijit tangkawai na pedengki arpa art ti saki badang ap hulan ban yo orang ki bubun kitin ti ngasong ong nak leng kesengi kentat ya kan ni mardor ko ba ong adu basdang bawat ke India hadu mtahi dang bun ubum keren Hindi ban ubum keren Hindi ti beli ha mun bor yo ban keren kat kum ga national education policy arjar arpo ko ong ba hadu ki primary level hi ka medium of instruction ka dibendi ka mother language ka kan sai but ya ka NEP la ni ka national education policy ka bagi dang sepenmi la declare la ni la pentrikam ya ka hadin bal ale research ka babiang hadin baki academician ke langam jeliu ba lor ni ka isu ti omdei tang kajing dawa ka jungi ka India hi kala da priak ya kata ka bong ba hadu primary ka medium of instruction ke di bende ka tin kemi kabumut yi khasi phi kai da khasi ki garo tinga so was haitan bangi dei ban priang ya kan ni namar ka dei jing sha ka ba u khon la ne u khana u khamla kloi da phi kai da tin la jong ban yak ba pikiran nama boleh teng haying kumangi maram haying ngila ekran maram mo haskul keren pareng ti ladang ngila ban hikai ya ki khon la jong ha khtin la jong la ne khtin khasi paka jongi ngasom ong khamsuk yu ya ki khana puli bakin sotho ti ka bodon kam kalong ba omdei ba ngila lendet ka bodon kam kalong bangin sotho ya ka subject kam don jumut ban la lendet hadin ka kut exam kelet no tenri endau samla puli ula sotho pat si jing im nom kelet mau belas orang tu kalau arung, dia hot ke ngaya menjur buat kajing penpau jong piba, kalau don kam bangin penon kam ya ketin tan lah dia ketin real jong, mau ketin kasih jongi pen kalau medium of instruction nama beli, ya kata lah ada sakila ada proof ru daki research ki baper ba ki samla ki kham kiu la ne ki kham sung thu la dangi ai da ka medium of instruction da khatin jok ka basungsi ka long bobali ka sarkar makhlia harangkat ki we ki not state ki agree ya kata beli ka sarkar makhlia ka agree kata ngi klem yo iba ki la ya thir hapo assembly ya kata akan mau hopor bo we ni governor ukran da hindi kami ka respond kami ka jingkran kasino jong ki MLA kami ka jingkran garo no jong ki MLA te kumnu ka sarkar makhlia klem do ya thir ta ya po assembly kat ya kata ka future career jong ki khana pule ban pen kala compulsory kin shu shim ya ka negarai nga so ong ba nakaliang sengi so panam jur ya ka decision ka baki ong ba ban pen kala compulsory hanrei ladakan sudei bet tangkum ka tin optional ba ubri ubomon unsim ubomon ngaso ong ba lesi kata kamili hanrei hakata ka jingjit kum ong ailat ubri unjit ukham sngo imja ya ke ubri lesi uba kwa bantri company wo fer andala dep ko puli unam tre keren sim di lesi unile ban sim dak tin english tinga so ong ba ngim don kamban ya le kan ni ha makhliali ngila don wat ka foreign language university bo EFL kiba ki samla jong yim ta ki lakwa ban keren gi ki ti na ble ki kwa ban yo kam yo jam ti ngasom ong bang gini keren ne ki real issue kum employment but ki we dei bangin pen bore ki samla puli jong iba bakin su pen le jeng mutik tang hi tai tin hindi henry lada ngidon kam ban nang ye ki we tin le se kan bu jing e ya ki samla jong hi ha ka yo kam yo jam